Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 13 tarik u Rymphang, kumba ha ka por lai shiteng eiei ka nohphai sngi, tang na kaba ñiah kali hadien ba la dep dih dep bam, ka la wanrah ïa ka jingmynsaw ïa bun ngut ki nongïaid nongïeng ha kawei ka bynta ba rhem bha ka khaïi pateng ha kane ka nongbah Shillong. Kane ka jingjia ka la jia ha them Ïew Mawlong, ha kaba kawei ka kali kaba dang thymmai bad wat u registration number ruh ym pat don, ka la leit tynrah ïa bun ngut ki briew hadien ba u nongñiah jong kane ka kali, ïa uba la tip kyrteng kum u Pynshailang Kharlyngdoh, 24 snem ka rta, u la shongshit khaw ïeng. Bad ha ka jaka ba un ïuh ïa u brake, u la leit ïuh pynban ïa u accelerator, bad ka kali ka la her kynsan bad leit lymbup ïa bun ngut ki briew kiba ïaid ba ïeng na kane ka jaka. Ha kane ka jingjia haduh 11 ngut ki briew ki la mynsaw, bad na pdeng kine baroh lai ngut ki dei ki khynnah skul. Kali, cuma cuba kelan aku menona. Tak di mo, tak di bang.